Si teo haden ka jing her thma ka ba manswa ka Israel kla penlong ye ka jing her thma thmai ya kanong ba sana jong ka Yemen ha ka sngi balai da ka batmui ka ka bakinong sakhi kila batai kom ka tanat ya dari jong ki Houthi ong ko ol misara TV ka bala penyai ti ki Houthi ha ka riutars ha ba penti knai ka ne ka jing her thma ki sipai Israel kila ong ba ka jing her thma ki de ki bala thmu ya ki jaka bu sipai jong ki Houthi hasana pada ol jaf kat kom kajing ong jong sipai Israel katai kajing khanra klakta ye ke jaka sa sipai ha ka baki Houthi kila lom jing te bertemu ban her thma persya ya ke Israel ka jaka bu umpnyang ka bala penon kam ha kajing khanra joki Houthi bat ka tanat pnia dei bat ki pai ba jong ki Houthi da ka bakan no baki pen priang ye kajing pen bana bat thma bakan jaman sim ka IDF kala ong bai kini kajing her thma la pen long kum kajing kan tho ye ki Houthi ke bala ju thombor man kapor kan thop ye UAV bagi namding surface to surface balasiat jaka jong ke Israel kinong song jong ke sana kletu haka kubor riutas bagi jing her thma jong ke Israel kitmui ke jakari bagi badon hapdeng artili kilom kapala penon kam kum ke jaka hukum bersensyar jong ke Houthi kajing he jong ke jing julor ke bapura om patla bantem kita long kubor na kisipai jong ke Israel kila pentikna syakari utars bakatai ka jing khanra kala kata ya ka sa jo kinong yalam jong ki Houthi bat kumju ya ki katto kane ki ktem sipai kita ki jing her thma ling sun ki de si banta jo ki jing her thma bat ki jing persya ki bla ne si snam tam hapdeng ki sipai Israel bat ki sipai Houthi ha Yemen ka jing kan at ka bla nang jor kum ka jing mi na ka thma hakasa ki Houthi ki balai trelang bat ke Iran kila thombor kiling haret si da ka bakadeu ki jinge teli bat kinong Palestin nya kasa bat kila siat iki namding sya ki jaka jong Israel ha ka bapon neki kila sya khanglan kum ka jing pensi tomben ke Israel kila penlong ya ki jing her thma ha ki jaka belasan syah de ki Houthi ha Yemen kan thop ya ka karling sun hodeda ka bakong san bha ha ka liang ka buit trekam kane ka jing khanra ka bakhadu kalong haden ka jing her thma jong ke Israel ha ka si tarik jong September ka bala penyap ya khat arngut ki he jong ki Houthi kan thop yo menterang ba jong kane ka kanhon kane ka jing her thma kalong yo pai ba ubale lomlang na ka banta ka jing kran jong Abdul Malik Al Houthi ubadai uno yalam jong ka Houthi ha ka bala penduk pendam no ya ki bapun ki kanhon menteri jong kate ka kanhon ha kate ka sngi da ki hajar ngot kinong lek on tap kle lomlang ha ka Moscow ka ba hetam jong ka sana bade shimanta ha ka jing lek on tap hau bnai me u presiden jong ka Amerika u Donald Trump ulo ong ba ka Amerika kan sange ban bom mi ki Houthi haden ka jingalap ka ba Lincoln da ka ba ong ba ka te ka kanhon kala manjur ban sange ban penthot ki kelinti yaidling ki ba kongsan ha Middle East